Kading kabla klang bha kala bam du ekwe ka yeng armala ne ka step skin kong hapo ka snong no asni thiang mau prem kani ka yeng kabla plu kadi kabla shukia de kilintang bala itu baminchwa kadi ka karkhana basna ya ki sunduk met yap brio katkung ka khubor pulit kani ka jingjia kala jia ha ka por sunsteng baji ai bat kading ru kala sedang na kamala ka ba ar ka badon kani ka karkhana kabla shu e bat bamdan basa brio ki pulit ki subajor baka phili ading kala ban mi na ka jing thut jong ka boarding electric ka jing tokit meta kala ya chakman ban lap at pintikna ya ki daw tang rai jong kani ka jingjia Well, Taylor. Taylor. Taylor, ba?